Kublai ya pi barok ke perlok jongat dia kan ke video ngan hikai ya pi kom no ban pendep ya ka weekly challenge pet kene ka de ka weekly challenge ka baka Facebook ka jo ai yang i mal kata yeu tengi de ban pendep ya kan ne bala dangi la bha ban pendep man la kata yeu ka Facebook ka khen bangi long baki ki bari kular bha ban kan invite kloi ru yang i sia u content monetization tool de phila ban pet hang ne ya pi kom no ban le ban pendep ya kan ne te pet hidup bakun te ning kong nin le hapo jang ka Facebook am pet ngan klik to Facebook am pet ngan klik to Facebook am phiru klik Facebook am te ngan klik biang to profile jang a pet ke to profile view i tharai ngan klik to profile te ngan klik biang hapo jang ka dashboard te phila ban page ke to kuteng jang view i tharai ke to batho weekly progress te klik hang to weekly progress te page kane kadai ka weekly challenge te kane kadai ka don kam bha yang i bang pendep te kan la ban ya pher kat kum ko profile jang phi te page kane ko ong ket 10 new follower te phi ban yo ki follower ko bes pheongon create 30 new public post te ka video ki reel ki photo ko de hi ki post te ka to pat ka 5 new public reel te ka de direct betai ka reel te khub lai ngai pas nguthuในวิดีโอของที่ใกล้อย่าพี่กุ้มโนบันอัปโหลดรีลอย่าคิดตัวบันปัดนังหากประกอบประเดี๋ยวขณะบังรีลจงพี่กันลองไปได้ที่เพจให้ดูปรากฏจากในวิดีโอเต้ในกล่องดูพินเลจหา Facebook app คลิก Facebook app บันนั่งตาเลจหางโตครับ plus button คลิกหางโตหารีลบัดสัจจีดักหางรีลพี่กว่าpet ngan ji dak tukaril kawang kwa ba upload dan klik tukaril tenga ngam kwa ban add music phil da kwa ban add music phila ban klik to music renga ngam kwa ngan chu klik no next jangan klik next hang to ngan klik hai to i idor pe to idor klik hang to idor jak video te hang ne phila ban add yak thumbnail page phila ban ayo thumbnail hang ne page ngan bu dak thumbnail page phila ban klik nak to ka video jil ada fikwa phila ban jit kum to ba da fikwa pat na po jang gallery jang firu phila ban klik untuk gallery ta jit da kan no fikwa ban ai thumbnail da phila dep te phila ban klik ha to ha done te phila ban describe ka reel jang phi kat kum ka reel jang phi phila an batai hang ne tenga ngan chu ai nok sai phi pe ngan chu tho ngan tho tang kum ne tang kum kan nok sa bat phila ar ban a ya ki hashtag hang ne kum ba san ne ndretli te pe ngan ai hashtag te hadin ba de ai hashtag tho ma san ne ndretli ki hashtag hadin ba de ai ki hashtag kan mar ban tho ki hashtag ki bia dei bat ka reel jang phi te pe nyang la thu ang ne te ngadang tho ngadang dep dang lai li ne sat li te hadin rong dep ikani te ra fi kwa ban share group te pila ban share group bat la fi kwa ban share group te kam lai la fi kwa ban share story pila ban on ya ka to share story klik to add topic te phila ban klik to add topic te phila ban je di topic ki bia dei ba ka to reel jong phi hadin bla de je phila ban klik to done klik done te phila ban share klik to share khub